Ka Meghalaya State Pollution Control Board, MSPCB, ka la daiñ kuna haduh 15 lak tyngka ïa ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL, namar ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon ïada mariang da kaba pynjaboh ïa ka wah Umngot lyngba ka jingpyntrei ïa ka surok Shillong Dawki. Ha ka shithi sha u General Manager ka NHIDCL, u Chairman ka MSPCB u R Nainamalai u la ong, ka board ka la pyntreikam da ka hukum ban siew bai lutksan namar ka jingpynjulor ïa ka mariang katkum ki kyndon ba la kdew haneng, kaba long 3,75,000 tyngka ha kawei pa kawei ka jaka, bad kaba kot baroh sha ka 15 lak tyngka. Ka board ka la bthah ruh ïa ka NHIDCL ba kan siew ïa kane ka bai lutksan hapoh ka 15 sngi naduh ka sngi ba la ïoh pdiang ïa kane ka jingpyntip. Nalor kata, ka MSPCB ka la maham ruh ba ka jingbymkohnguh ïa kane ka jingbthah ka lah ban lam shuh shuh sha ka jingshah pynngat ha ki kyndon aiñ, kata kynthup ka jingsdang ban pynngat mukotduma bad kiwei pat ki lynti kiba ïahap katkum ka aiñ. Ka MSPCB ka la shim ïa kane ka sienjam da kaba pynshong nongrim halor ka jinglap ka jong ka na ka jingleit jurip kaba la pynlong ha ka 3 tarik Naiwieng 2025. Ha ka jingleit jurip, ka kynhun ka la ithuh ïa ki saw tylli ki jaka, kata hapdeng Laitlyngkot bad Langkyrdem, bad hapdeng ka Laitlyngkot bad Pynursla, ha kaba la sakhi halor ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon ïada mariang. Ka jingleit jurip ka la shem ruh ïa ka rukom pyntuid khyndew ha bun tylli ki jaka, ka jingsait ïa u shyiap bad ka jingbym ker ban ïada na ka jingtuid khyndew ha kaba pyntrei ïa kane ka projek. Kine ki jingleh jingkam ki la noh synñiang ha kaba pynjaboh bad ka jingtuid khyndew sha ki wah ba marjan, kaba kynthup ïa ka wah Umngot bad ki shnat jong ka, bad kaba la khang lynti ruh ïa ki wahduid namar ka jingtuid khyndew. Kine ki jingleh la shem ba ki long pyrshah ïa ki kyndon jong ka Water Prevention and Control of Pollution Act 1974, ka Air Prevention and Control of Pollution Act 1981, bad ka Environment Protection Act 1986. Nalor kata, ka kynhun jurip ka la sakhi ruh ba ïa kaba bun ka khyndew ba la tih la pyntuid pathar sha ki rud surok khlem da don ïa ki lad jingïada ne ban pynskhem kaba lam sha ka jingtuid jong ka khyndew sha ki wah bad wahduid kiba don marjan. La lap ruh ba ki mobile crusher ki treikam khlem ka jingbit na ka board. Kane ka jingleh jong ka MSPCB ka long katkum ki nongrim polluter pays bad precautionary principle kiba la pynkynmaw biang da ka National Green Tribunal.